Blei u dang don ha ka temple kaba khuid jong u, bad u synshar na ka khet jong u junom, bad ka pyrthei kan sngap jar ha khmat jong u. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu, ka kyrteng kaba ai jingkmen, kaba ai ïa ka jingtngen, kaba ai ruh ïa ka jingkyrmen ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi baroh. Ngi duwai ba U Blei un wan jngoh biang ïa ngi lyngba ka jingpynshah shkor jong ngi ïa ka jinghikai ka ktien ka jong u. Ngin pynkut ha kane ka por mynta ïa ka series halor jong ka theme U Jisu bad la ki synran jong u, hadien ka jingmihpat bad hashwa ka jingrong noh ïa u sha bneng. Ha ki 40 sngi kiba u Jisu u don ha ka sla pyrthei hadien ka jingmihpat jong u bad hashwa ka jingrong noh ïa u sha bneng, Jisu u la mih paw ha kiba bun ki khet ïa kiba la buh jingthoh ha ka ktien ka jong U Blei. U la mih paw keiñ ha ki synran ki jong u. Ngi la pynleit jingmut ha ka gospel katba kum u Ïoannis, ha kito ki ar tylli ki lynnong, ka lynnong kaba 20 bad kaba 21. Ha kine ki saw tylli ki Sunday kiba la dep, ha ka jingïadei bad kane ka jingpynleit jingmut jong ngi, to ngin pynkynmaw katto katne ïa ki kyntien kiba u Jisu u la kren ïa ki synran jong u ha kita ki jingmih paw jong u hapdeng jong ki synran jong u. Ngin pynkynmaw ha kato ka lynnong kaba 20 ka gospel katba kum u Ïoannis, ba u Jisu u la ong ïa kito ki kyntien, long ka jingsuk ïa phi kaba thew long jai jai ha ka mynsiem jong phi, ka thew ruh long shlur ka mynsiem jong phi. Jisu u la ong ruh ha kajuh kato ka lynnong kaba 20 ïa ki kyntien, to pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid kaba thew, to ailad pura ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad ha kajuh ka por ka thew, to shaniah tylli ha ka bor ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ha kato pat ka lynnong kaba 21, ngi la pynleit jingmut sa ha ki kyntien ki jong u Jisu kiba u ong ïa ki synran ha ka duriaw Tiberias, haba ki la trei shitom baroh shi miet bad kim ïoh dohkha. U la ong ïa ki, to bret ïa ka jar jong phi sha ka liang ka mon jong ka lieng jong phi. Kine ki kyntien ki thew, to phai noh sha nga, pynshah shkor ïa nga, uba lah ban pyndap ïa ki jar ba thylli jong ka jingim jong phi. Bad ka thew ruh kine ki kyntien, to kohnguh pura ïa nga, uba lah ban leh ïa ki kam bah ha ka jingim jong phi. Bad ha kato kajuh ka lynnong kaba 21, ngi la pynleit jingmut ruh ha ka jingïakren u Jisu bad u Petros. Ha kaba u la kylli ïa u Petros haduh lai sien ïa ka jingkylli kaba don jingïadei bad ka jingmut kaba nyngkong kaba ngi la pynleit jingmut ha kane ka Sunday kaba la dep. Shaphang kata ka jingshakri kaba shisha kaba mih na ka dohnud kaba ïeit ïa u Jisu. Petros, me ïeit ïa nga? Kata ka dei ka jingkylli kaba khot ïa u Petros ban shakri da ka dohnud kaba ïeit ïa u Jisu. Bad u Jisu u la ong ruh ïa u Petros, bsa ïa ki langbrot jong nga. Kaba thew ïa ka jingmut ba ka jingshakri kaba shisha ka long ka jingshakri kaba mih na ka jingsngewkhia, na ka jingkitkhlieh ïa ki langbrot ki jong u Jisu, ïa ki bainlang ki jong u Jisu, ïa kita keiñ kiba u Jisu u la ai ha ngi ïa kaba ngin shakri ïa ki. Bad ha kane ka por pat ngin pynleit jingmut sa ha kawei pat ka jingmihpaw ka jong u Jisu ha ki synran jong u, ïa kaba la buh record pat ha ka Gospel katba kum u Markos, ka lynnong kaba 16, ka dkhot naduh kaba 14 ter ter, ka ïathuh ïa ngi shaphang kawei pat ka jingïakynduh u Jisu bad ki synran jong u. Markos, ka lynnong kaba 16, naduh ka dkhot kaba 14 ter ter. Ha kane ka bynta jong ka jingmihpaw u Jisu ha la ki synran, u la ong ïa ki ïa kito ki kyntien kiba ngi pyndonkam bha ha ki jingïalap, ki jinghikai ka ktien U Blei, bad kyrpang ha ka jingïadei bad ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka mission jong ka balang ha kane ka sla pyrthei. Ha kato ka dkhot kaba 15 jong ka lynnong kaba 16, Gospel katba kum u Markos, ngi pule ïa kata ka jingphah kaba khraw, kata ka Great Commission ka jong u Jisu. To leit sha ka pyrthei baroh bad to ïalap ïa ka Gospel sha ki bynriew baroh. Kane ka long ka pdeng jong ka jingsngewthuh jong ngi ïa ka jingtrei mission jong ka balang. Hynrei kaei kaba ngi donkam ban pynleit jingmut ha kane ka por ka long kaba bunsien ngim ju kham pynleit jingmut ha ka dkhot kaba hashwa jong kata ka dkhot kaba ngi tip kum ka jingphah bakhraw lane ka Great Commission. Ha kato ka dkhot kaba 14 keiñ. Namar hashwa ba u Jisu u ong ïa ki synran ba kin leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka Gospel, ki don ki kyntien kiba donkam bha ba ngin sngewthuh ba ka jingjop jong ka jingïalap Gospel ka don ha kaei kaba u Jisu u ong ïa ki synran jong u ha ka dkhot kaba 14. La ong ïa ngi katkum ka Gospel u Markos ha kane ka lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 14, ba u Jisu u la pynrem. La ong ïa kata ka kyntien, u la pynrem ïa ka jingbymngeit jong ki. Bad ym tang kata, bad ïa ka jingeh ka dohnud jong ki. Ki riewstad kiba batai ïa kane ka ktien pynrem, ki ong ba ka thew ïa ka jingkdew u Jisu ïa kata kaei kaei kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat bad ka dohnud jong ki synran jong u, ba ki dei ban weng shuwa ïa kata, khnang ba kin long ki sakhi kiba jop jong U Trai Jisu, khnang ba kin leit sha ka pyrthei ban long jingkyrkhu, ban ïathuh ïa ka jingpynim ka jong U Jisu sha ki bynriew baroh. U la pynrem ïa ka jingbymngeit jong ki bad ïa ka jingeh ka dohnud jong ki. Don ar tylli kiei kiei ba ngi donkam ban sngewthuh ha kata kaba U Jisu u la kdew ha ka jingïadei bad ka jingim ki synran jong u. Kaba nyngkong, U Jisu u kwah ba ki synran jong u kin weng noh ïa ka jingbuhpud, ïa ka jingtrei ka jong U Blei ha ka jingshakri jong ki. Weng ïa ka jingbuhpud. Namar ba haba U Jisu u kren ïa kata ka jingbymngeit, la batai ïa ngi da ki nongbatai jong ka Testament kaba thymmai, na ki jingmut ba jylliew jong kine ki kyntien, ba ka thew ba U Jisu u kdew ïa kane kaei kaei kaba khanglad ïa ka jingjop jong ka jingïalap gospel. Bad u kwah ïa ki synran jong u ba kin weng noh ïa ka jingbuhpud jong ki ha ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ha ka dohnud jong ki. Ka don ka jingbuhpud, buhkyndon ïa U Blei ba un trei. Ngi tip bha ïa ki synran ha ka jingïaid lynti jong ki, wat haba ki don ryngkat ryngkat bad U Trai, bun bun sien ngi shem ïa kita ki jingtlot kiba don ha ki, ki jingbuhpud jong ki ba U Blei un trei tang kumba ki sngewthuh ma ki. Bad U Jisu u pynrem ïa kata ka jingbymngeit, pynrem ïa kata ka jingbuhpud ïa ka jingtrei jong u ha kane ka sla pyrthei. Namar wat ka jingïap jong u halor jong ka diengphna ka thew ïa ka jingtrei ka jong U Blei kaba khraw. Ka jingïap U Jisu halor diengphna kam dei ka jingshah jop, ka dei ka jingjop. Ki synran kim lah ban sngewthuh namar ki buhpud ïa ka jingtrei ka jong U Blei ba kan long tang kumto. Tang ïa ba kum kato ka jingtrei ngin ong ka jingjop. Katba na ka phang jong U Blei kam long kumta. Wat ka jingïap U Jisu halor diengphna, haba ki synran kim don shuh ha trai jong ka diengphna, hangta U Blei u pyndep ïa ka kam kaba khraw ka jong u. U Blei u wanrah ïa ka jingjop halor jong Soitan bad ka pop da kaba kum kata ka jingjia halor diengphna. Petros, wat buhpud, ko ki synran jong nga. Jisu u kwah ban ong ïa ki, wat buhpud, weng ïa kato ka jingbuhpud jong phi ïa ka jingtrei ka jong nga ha ka jingshakri jong phi. Kane ka khubor bakhraw ïa ngi haduh mynta. Jisu u la wan jngoh ïa ngi, un pynrem ïa ngi ïa kata ka jingbymngeit. Ba kata ka thew ïa ka jingbuhpud jong ngi ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Ngi pyrkhat ba U Blei un leh tang kumba ngi pyrkhat ma ngi, ngi sngewthuh ma ngi. Hynrei kam long kumta. Ban leit sha ka pyrthei, ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh, ngi donkam ban weng shuwa ïa ki jingbuhpud ki jong ngi. Ha kiba bun ki rukom, ki jingbuhpud jong ngi ha ki dur kiba pher bapher ïa ka jingtrei ka jong U Blei, ban weng shuwa ïa ki, bad ba ngin ïohi ki kam bah, ki kam phylla ki jong U Blei ha ka jingtrei mission Jisu u la pynrem ym tang ïa kata ka jingbymngeit, hynrei ka jingeh, ka dohnud jong ki. Kane pat ka thew ba u Jisu u kwah ban weng ïa kata ka jingpyneh ka dohnud, ka jingpyneh ka mon jong ki, ba kim long kiba la kloi ban pyndem lut ha ka mon jong u Kynrad ha ka jingshakri jong ki. Para bangeit, ka dei kane kaba eh bha ïa ki synran ban leh. Ka jingeh ka dohnud jong ki ka shah pynrem ha u Jisu. Namar ba u Jisu un ym lah ban pyndonkam ïa ki ban long jingkyrkhu sha ka pyrthei lada ka dohnud jong ki kam long ka dohnud kaba la pyndem ngon ha ka jingpynïaid ka jong u Jisu, ha ka mon ka jong u Jisu. Petros bad ka team baroh kawei ki pyrkhat ba u Jisu un leh kumba ki sngewthuh ma ki, kumba ki pyrkhat ma ki, kumba ki kwah ma ki, kumba ki mon ma ki. Hynrei kam long satia kumta. Jisu pynrem ïa ka jingeh ka dohnud, ïa ka jingbymlah jong ki ban pyndem ïa kata ka jingpyrkhat jong ki, ka mon jong ki, ka jingsngewthuh jong ki ha ka mon ka jong u Jisu, ha ka jingpynïaid ka jong u Jisu. Namar ba ki lynti ki jong U Blei kim long kum ki lynti ki jong ngi. Ki jingpyrkhat jong u kim long kum ki jingpyrkhat jong ngi. Ki jong u ki long kiba bha tam. Bad u u pyndep ïa kiei kiei ym katkum ka jingkwah jong ngi, ym katkum ka mon jong ngi, hynrei katkum ki jingthmu ba bymjukut ki jong u. Ngi ainguh ïa U Blei ba ki synran ki jong u Jisu hadien ka sngi Pentekost ki sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh. Ngi ïohi ba ha ka sngi Pentekost hi ba la weng ïa ka jingbuhpud jong ki ka jingtrei U Blei, ba la weng ïa ka jingeh ka dohnud jong ki, ka jingpyrkhat jong ki ba U Blei un trei tang kumba ki sngewthuh ma ki. Ïohi ïa ki kam ba ki jia naduh ka sngi Pentekost hi. Ba lyngba Ki Kam ki Apostol ngi ïohi ka jingjop jong ka jingïalap gospel. Ba ngi ainguh ïa U Blei hapdeng jong ka jingtlot jong ki synran U Jisu. Phi ju pyrkhat ba shuwa ba U Jisu un aiti ïa kane ka kam jong ka bneng hi, ka mission jong ka bneng, u hap ban pynrem shuwa ïa ki synran jong u. Ngin ym sngewphylla, para bangeit, haba U Jisu un aiti ïa kaei kaei ka kam kaba ngi donkam ban leh, un ïeng ha khmat jong ngi kumba long ha khmat ki synran jong u hyndai, ban pynrem, ban kdew ïa kaei kaei kaba dei ban weng na ka jingim jong ngi, ka jingbuhpud jong ngi ka jingtrei U Blei, ka jingpyrkhat jong ngi ba U Blei un trei tang katkum ka mon jong ngi. Ïa kita ngi dei ban weng noh ba ngin ïohi ki kam ba ki kam phylla kumba ka la jia ha ka sngi Pentekost. Ba lyngba Ki Kam ki Apostol ngi pule ïa uta U Blei jong ki kam ba ki kam phylla, uba trei ïa ka ban pyndep ïa ka mission bneng ka jong u. U khlem phah da ki angel na bneng ban wan pyndep ïa kata ka mission bneng. Hynrei u phah ïa nga bad ïa phi, u phah ïa ki synran jong u kiba u hap ban pynrem shuwa ïa kata ka jinglong ka bym ïadei bad ka mon ka jong u. Ka dang long kajuh ka principle haduh mynta. La ngin ong ban ïohi ki kam ba ki jong U Blei mynta, shah ïa U Jisu ba un weng shuwa ïa kano kano kaba khanglad ïa u ban trei. Ka jingbuhpud jong ngi ka jingtrei jong u, bad ka jingpyrkhat jong ngi ba U Blei un trei tang kumba ngi pyrkhat ma ngi. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kine ki khubor kiba ngi la ïoh ha kine ki san tylli ki Sunday. U Blei un ïai pyndonkam ïa ka jingim jong ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Ngin leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh, ban ïohi ïa ka burom ka jong u hi. Blei, na ka bynta ka burom ka jong u